Ha kane ka Ïukharist bakhuid, to ngin duwai na ka bynta Joseph Nongsiej bad Constantine Sorsang, na ka bynta ka jingjahthait bymjukut mynsiem. Ngi duwai ruh na ka bynta ki ïing ki sem jong ngi. Ngi duwai na ka bynta Teibor Simli ban lait na ki mynsiem bymkhuid. Ngi duwai na ka bynta Tobias Ïawren bad Mary Stella bad khyndai ngut ki khun, bad khamtam na ka bynta Aisiful Maria Pynïaw, na ka bynta ka jingjahthait bymjukut mynsiem jong ngi. Duwai ruh na ka bynta Pynkhunlang Nongrum bad Mary Full Rangsiang bad ar ngut ki khun, na ka bynta Mistida Nongrum ba don ka jingpang cancer. Duwai na ka bynta Daria Sotun ryngkat bad saw ngut ki khun bad 20 ngut ki khun ki ksiew, ba na ka bynta ka jingkoit jingkhiah bad ka jingkyrkhu. Duwai ruh na ka bynta Pascal Tyrniang bad Doria Sangriang bad san ngut ki khun, na ka bynta Minisha Sangriang ba don hapdeng ka jingshitom. Ngin shim jingrwai sdang Mass Bakhuid na ka nombar 93. Alleluia, alleluia, Jisu Khrist. Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa u Jisu na ka bynta kane ka sngi kaba kyrpang, kaba ka balang ka buh na ka bynta jong ngi lyngba ka jingpyrsad jong ka Mynsiem Bakhuid, ban long ka sngi ba la kyrkhu tam na ka bynta jong ngi, ka sngi burom jong ka jingisynei jong U Blei. Ngi nang kynmaw baroh kiba long ka daw ba ngi la ïoh kat kane ka sngi burom, u Pope John Paul ba ar bakhuid, ka Faustina bakhuid. Ba dei lyngba jong ngi, ngi la kham sngewthuh halor ka jingisynei jong U Blei. Bad ngi nang buh ïa ka jingthmu jong ngi baroh lyngba ka jingisynei jong U Blei, lyngba u Jisu, ba ngin dup dap da ka jingaiei halor jong ngi, halor ka jingim mynsiem jong ngi, halor kiba ïeit ba thoiñ, halor ki ïing ki sem jong ngi. Ngi nang wanrah ïa kiba ïeit ba thoiñ jong ngi baroh ha u Jisu, khamtam ïa ki nongpop. Ha man la ki ïing ki sem jong ngi, ngi don ki khun jong ngi kiba la sakma. Don kiba ïeit ba thoiñ jong ngi ba mutlop. Ngi aiti ïa ki kham kyrpang sha u Jisu mynta, ba un kthai ïa ki da ka bor jong ka jingisynei jong U Blei. Ngi duwai ruh na ka bynta ka pyrthei baroh kawei ha kane ka sngi burom jong ka jingisynei jong U Blei, ba bun ki mynsiem kin phai sha u Jisu, ba kin ïeit shitrhem ïa u Jisu, ba kin kyntiew burom ïa ka jingisynei jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi ruh. Da kaba aiti ïa lade ha u Jisu, ngi nang khot kyrpad ïa ka jingisynei jong U Blei ban wan hiar halor jong ngi, wan halor ka mynsiem jong ngi, halor ki ïing ki sem jong ngi, halor ki jingthmu bapher bapher ka jong ngi. Ba ngin dup lah ban ïoh shisha ïa ka jingïeit, ïa ka jingkyrkhu halor baroh, khamtam eh ïa ki ministry jong ka Holy Redeemer Renewal Centre, bad baroh ki khun kiba wan shim bynta ha ki jingduwai bapher bapher. Ngi duwai ba kane ka centre kan kylla long ka jaka ba pynim bun ki mynsiem lyngba ka jingisynei jong U Blei. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei U Kpa, bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid kin don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, U Blei u long uba isynei, U Jisu u long uba isynei, bad U Mynsiem Bakhuid u wanrah ïa ka jingisynei halor jong ngi baroh lyngba ki sakramen bapher bapher. Ngi ïohmad ïa ka jingisynei ka jong U Blei ha ka balang bakhuid. Na ka balang bakhuid ka mih ïa ka um bad ka snam, namar ka balang ka long ka met ba maïan jong U Khrist. Ïa ka um bad ka snam ba mih na ka khrum jong U Jisu ka long ka dak ka shin jong ka jingisynei jong U Blei kaba ngi ïoh pdiang lyngba ka balang. Katba ngi shim bynta lang ha kane ka Mass bakhuid, to ngin aiti ïa lade sha ka bor jong ka um bad ka snam ba mih na ka khrum jong U Jisu, ba long ka balang mynta. Na ka balang ngi ïoh pdiang jingmap. Lyngba ka balang ngi ïoh pdiang jingkhuid mynsiem. Lyngba ka balang ngi ïoh pdiang ïa ka sakrament. Bad ngi sngewnguh ïa U Jisu na ka bynta kane ka tyllong jingaiei kaba ngi ïoh pdiang man ka khyllipmat jong ka jingim jong ngi. Ngi nang aiti ïa ki pop jong ngi, ki jingtlot jong ngi, ki jingduna jong ngi, ba ha kane ka sngi burom jong ka jingisynei jong U Blei ngi nang ïoh ïa ka bor kyrhai halor jong ngi iwei pa iwei. Sangeh shipor, shim ïa ka jingrai kaba thymmai ban bret tylli ïa lade sha ka jingisynei jong U Blei. Jisu ba ïeit, map ïa ngi, sait khuid ïa ngi na baroh ki pop kiba ngi la leh. Ha kane ka sngi burom jong ka jingisynei jong U Blei, pynjem lut ïa ki jingleh palat jong ngi, ba ngin im ha ka jingim ba laitluid pura na ka jingteh na ka jingkhum, ba ngin dup ïoh jingkhuid shisha ha ka mynsiem jong ngi. Nga phla. Ha U Blei badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaishah katei sotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Trai, to isynei. Ko Trai, to isynei. Ko Trai, ko Trai, to isynei. Ko Khrist, to isynei. Ko Khrist, to isynei. Ko Khrist, ko Khrist, to isynei. Ko Trai, to isynei. Ko Trai, to isynei. Ko Trai, ko Trai, to isynei. Burom U Blei shajrong, bad ha khyndew jingsuk, ha ki bynriew baroh ba don ka mon babha. Ïa ïaroh ïa me, ki nang ba ngi mane, ïa pynban burom, ba ngi sngew ïa me. Ko Trai, ko Blei shibneng, ko Paran baroh, ko Khun marwei U Kpa, ko Trai U Jisu Khrist, ko Khun langbrot U Blei, ba kit ki pop pyrthei, to pdiang ka jingkyrpad, to sngewsynei ïa ngi. Dei tang ma me bakhuid, dei tang ma me U Trai, uwei bahak, dei tang ma me ko Jisu Khrist, ma me ba ïai long Blei, ha jingïalang kawei, haduh mynsiem bakhuid, ha ka burom U Kpa. Amen. To ngin ïa duwai. Ngi duwai na ka bynta ki jingthmu shimet shimet jong ngi ha kane ka sngi burom jong ka jingisynei jingblei. Ngi nang wan aiti ïa ki ba ïeit ba thoiñ jong ngi baroh, khamtam eh ïa ki mynsiem ba la sakma, ïa ki mynsiem bym kin kordor ïa ka sakramen. Ngi duwai na ka bynta ki nongpop baroh. Ngi duwai na ka bynta ki nongpop bapli bym sngewthuh ka jingkordor jong ka jingkylla kaba mut. Ngi duwai na ka bynta kiba thiah ha ki ICU bym kyndit bynriew, ba kin ïoh lad ban kylla kaba mut. Ngi duwai na ka bynta ki mynsiem ha dim pynkhuid. Don bun ki mynsiem ha dim pynkhuid. Khlem ïoh pynkhreh bha ïa ka jingim jong ki. Khlem da ïoh pdiang ïa ka jingpynjem pura, ki sahkut ha ka dim pynkhuid. Ha kane ka sngi burom jong ka jingisynei jong U Blei, haba ka Balang ka tyrwa ha ngi ïa ka jingpynjem pura, ngi nang thrang naduh ka dohnud na ka bynta kiba ïeit ba thoiñ jong ngi kiba la khlad, ba ma ki ruh kin lait na ka jingteh jingkhum, khamtam ïa ka jingpynshitom shipor. Ngi duwai ruh na ka bynta baroh ki jingthmu jong ki bym, kiba im ha ka pop ruh, khamtam eh na ka bynta Yolanda Lyngkhoi bad na ka bynta Lamborlang Wanteilang bad Wankitboklang, na ka bynta ka jingkylla kaba mut jong ki. Ngi duwai ruh na ka bynta Clotilda Rani bad khamtam eh ïa ki exam jong Evangeline Rani bad ka jingkylla kaba mut jong Ban Pynshailang Marwein bad baroh ka jingaiei kaba ki thrang ha ka jingim jong ki. Ko Blei jong ka jingisynei bymjukut, me uba ha ka jingwan biang jong ka sngi burom Paska, me pynrem ïa ka jingngeit jong ki paid, ïa kiba me la pynkyntang kum ki jong me hi. To pynroi ïa ka jingaiei ba me la tei sei, khnang ba baroh kin sngewthuh da ka jingshemphang ba dei hok, ha kano kano ka um la sait khuid ïa ki. Da u Mynsiem jong no la pynkha thymmai ïa ki. Da ka snam jong no la siewspah ïa ki. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule banyngkong, ka jingpule na ki Kam jong ki Apostol. Da ki kti jong ki apostol la leh bun ki dak ki shin bad ki kam phylla hapdeng ki briew. Bad baroh ki la ju ïakynduh lang ha ka tyngkong u Solomon. Kiwei pat kim nud ban ïasoh bad ki, hynrei ki briew ki kren ïaroh shibun ïa ki. Bad kham bun shuh shuh kiba ngeit la pynïasoh ha U Trai, bun bah ki shynrang bad ki kynthei, kat haduh ba ki la rah ïa kiba pang sha ki lynti, bad ki la pynthiah ïa ki ha ki palong bad ki shliah. Ba kumta, haba u Petrus u ïaid lyngba, la kumno kumno ka syrngiew jong u kan shad hano re hano na ki. Bad ki paidbylliñ ki la wan tuid na ki shnong sawdong ka Jerusalem, ki ïarah artat ïa kiba pang, bad kito kiba shah pynsaja ha ki mynsiem bymkhuid, bad la pynkhuid ïa baroh. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Salm 118, nombar 814. 814. Ngin rwai ka antiphon ba saw, dkhot 1 haduh 4, 21 ter ter. Long kane sngi ba thaw U Trai, ngin kren bad ngin shah kmen. To ainguh ïa U Trai ba sngewbha. Jingisynei Ka jingpule na ka kitab Jingpynpaw. Nga u Ïoannis, u para jong phi, uba ïoh bynta bad phi ha u Jisu ïa ka jingjynjar bad ka hima bad ka jingïasahlem. Nga la don ha ka dewlynnong ba khot kyrteng Patmos, na ka bynta ka ktien U Blei bad ka jingsakhi ïa u Jisu. La shoh tyndep ïa nga ha u Mynsiem ha ka sngi U Trai, bad nga la ïohsngew na shadien jong nga ïa ka sur kaba jam siang, la kum ka jong ka turoi kaba ong: To thoh ha ka kot ïa kaba phi ïohi, bad to phah ïa ka sha ki hynñiew balang. Nga la phai ban peit ïa kata ka sur kaba la kren ïa nga, bad haba nga dang phai, nga la ïohi hynñiew tylli ki dieng pynïeng sharak kiba da ka ksiar, bad hapdeng ki dieng pynïeng sharak la don uwei uba kum u khun u briew, uba la phong da ka sopti ba jynsur ryngkat bad u panpoh ksiar tawiar ïa ka shadem jong u. Tang shu ïohi ïa u, nga la kyllon kum uba ïap ha ki kjat jong u. Hynrei u la ktah ïa nga da ka kti kamon jong u, u ong: Wat sheptieng, nga long banyngkong bad uba khadduh, bad uba im. Nga la ïap, hynrei ha khmih nga la im junom la junom, bad ngan bat ïa ki shabi jong ka jingïap bad jong ka niamra. Te mynta, to thoh kat kaba phi ïohi, ïa kaba long mynta bad ïa kaban sa long hadien habud. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Haleluia, haleluia, haleluia. U Jisu u ong, suk ma phi kiba la ngeit ïa nga. Kham suk ma phi kito kiba la ngeit wat la phim shym la ïohi ïa nga. Haleluia, haleluia, haleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Ïoannis. Ka burom ha me ko Trai. Ha ka phre miet jong kata ka sngi, ka sngi nyngkong jong ka taïew, haba la khang ïa ki jingkhang hangta, haba la don ki synran namar ka jingtieng ïa ki Jiw, u Jisu la wan bad u la ïeng hapdeng jong ki bad u la ong ha ki, ka jingsuk ha phi. Ynda u la ong ïa kane, u la pyni ha ki ïa ki kti bad ïa ka krung jong u. Te ki synran ki la dap da ka jingkmen haba ki la ïohi ïa U Trai. U Jisu la ong biang ha ki, ka jingsuk ha phi. Kumba U Kpa u la phah ïa nga, nga ruh nga phah ïa phi. Ynda u la ong ïa kane, u la pyrsad halor jong ki bad u la ong ha ki, to pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid. Lada phi map ïa ki pop jongno jongno, la lah map ïa ki. Lada phi pynsah ïa ki pop jongno jongno, la lah pynsah ïa ki. Te u Thomas, uwei na ki 11 ngut, ïa uba la khot Didymus, um shym don ryngkat bad ki haba u Jisu la wan. Kumta kiwei pat ki synran ki la ïathuh ha u, ngi la ïohi ïa U Trai. Hynrei u la ong ha ki, lymda nga ïohi ïa ki ding prek ha ki kti jong u, bad nga buh ïa ka shymriah kti jong nga ha kito ki dak prek, bad nga bsuh ïa ka kti jong nga ha ka krum jong u, ngan ym ngeit. Phra sngi hadien, ki synran jong u ki la ïadon biang hapoh ïing, bad u Thomas u la don ryngkat bad ki. Ki jingkhang ki khang, hynrei U Jisu u la wan rung bad u la ïeng hapdeng jong ki, u ong, ka jingsuk ha phi. Nangta u la ong ha u Thomas, bsuh ïa ka shympriah kti jong phi hangne, bad peit ïa ki kti jong nga. Nangta kner ïa la ka kti bad bsuh ïa ka ha ka kurum jong nga. Wat long u bymngeit, hynrei u bangeit. U Thomas u la jubab ïa u, ko Trai jong nga, ko Blei jong nga. U Jisu u la ong ha u, phi la ngeit namar ba phi la ïohi ïa nga. Suk kito ki bym shym la ïohi, hynrei ki la ngeit. U Jisu u la leh ha khmat ki synran jong u bun ruh kiwei pat ki kam phylla ïa kaba ym shym la thoh ha kane ka kitab. Hynrei ïa kine la thoh ba phin dup ngeit ba U Jisu u long U Khrist, U Khun jong U Blei. Bad ba da kaba ngeit phin ïoh ïa ka jingim ha ka kyrteng jong u. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Mynta ka sngi ka long ka sngi kaba kyrpang ha ka balang. Ka sngi U Trai ba nyngkong hadien ka jingmihpat Paska, ka sngi burom Paska, ka long ka sngi burom jong ka jingisynei jingblei. Namar U Jisu u la shah ïap bad u la mihpat na kiba ïap ban long ka jingisynei ïa ngi iwei pa iwei. U Jisu u long ka tyllong jong ka jingisynei. Katba U Jisu u dang ïeng ha khmat ka temple Jerusalem, ha ka sngi burom jong ka ïing trep, u la pyrta sha ki paidbah ba lum lang ha ka temple na ka bynta ka jingkhawai ba na ki dohnud jong ki bangeit kan tuid ïa ka wahduid ba im. Na ka dohnud jong ki bangeit kan mih ïa ka wahduid ba im. Bad U Jisu u dang kdew ïa lade na ka bynta u paidbah, lada ma nga bad ma phi ngi ngeit, yn sa tuid ïa ka wahduid ba im na ka dohnud jong U Jisu na ka bynta jong ngi. Lada ngi peit da ki khmat jong ka jingngeit, ngin ïohi ïa U Jisu ha ka jingim kum ka dak ka shin jong ka jingisynei. Bad ka balang ka kyntiew burom ïa U Jisu da kawei pat ka kyrteng, bad ngi khot ïa U Jisu Divine Mercy. Divine Mercy. U Jisu u long divine. U Jisu u don ha u jinglong U Blei. U Jisu u long U Khun U Blei. U Jisu kit ha u ïa ka jinglong U Blei. Bad shuwa ka jinglong doh long snam jong U Jisu, U Blei u la pynïathuh ïa lade sha ki paidbah hapdeng ki jingjynjar ba bun jong ki, ba ki lap ba U Blei u long uba sngap isynei. U Blei u long uba ïarap ïa kiba tlot bor. U Blei u long uba jubab ïa ki jingpyrta bad ka jingïam jong ki paid ba don hapdeng ki jingjynjar. Bad U Blei u la pynïathuh ïa lade sha ki paid Israel ba u long ka tyllong jong ka jingisynei ïa baroh. Nangta, katba nang ïaid ka por, kumba ong u Jeremiah nongïathuhlypa, phin ym ïohi shuh ïa ka jingisynei jong U Blei, tad haduh U Blei u pyntreni ïa ka jingisynei ha u paidbah. Bad naduh kata ka por la tep ban buhrieh ïa ka synduk jutang ha ka krem ha Nebo, ha u lum Nebo. U Blei u la ap shyiap ban pynpaw biang ïa ka jingisynei jong u kumba la ïathuhlypa u Jeremiah nongïathuhlypa. U Blei un pyni biang ïa ka jingisynei. Bad U Blei u la pyni shai kdar ïa ka jingisynei ha ngi lyngba u Khun jong u. Bad U Blei u la phah ïa u Khun, bad u la kdew ïa u Khun, bad u la ong, peit ha kmie, ka kyrteng jong u kan sa long Yeshua. Ka kyrteng jong u kan sa long Jisu. Ka kyrteng jong u kan sa long Jesus. Bad une u long u Khun ba pura jong ka jingisynei jingblei. Haba ki briew ki la ïohsngew kane ka kyrteng, haba ka Maria ka la khot kane ka kyrteng Yeshua, haba u Joseph u la khot ïa ka kyrteng Yeshua, ki la mut ban ong, me long ka tnong jong ka jingisynei jingblei ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar lyngba jong me ka pyrthei kan lait im. Lyngba jong me ka pyrthei kan ïoh jingpynim. Ka salvation jong ka pyrthei ka wan na me ko Yeshua. Kane ka long ka kyrteng kaba U Blei u la buh na ka bynta u Khun jong u, bad U Blei u la mut, une u Yeshua u dei ban long divine mercy. U dei ban long ka tnong jong ka jingisynei jingblei ïa baroh. Dei na kata ka daw Jisu u ong, tang kiba ngeit kin ïohi, kin ïoh mad ïa kane ka jingisynei jong U Blei. Tang kiba ngeit ki lah ban kjit na ka tnong jong ka jingisynei jingblei. Dei na kata ka daw ko hynmen ko para, haba U Jisu u la ïap halor ka diengphna ban pynurlong ïa ki jingthoh bakhuid, U Blei u la pyrsad ïa u shipai ban leit shajan ka met ïap jong U Jisu halor ka diengphna. U Blei u la pyrsad ïa u shipai ban dung ha ka krung jong u da u sum, khnang ba ïa kaba ka jingthoh bakhuid ka la ong kan urlong ha kaba mih na ka jingmong bakhuid jong u ïa ka um bad ka snam. Ka dak ka shin jong ka jingisynei jingblei na ka bynta jong ngi. Na kane ka um ngin ïoh jingkhuid, na kane ka snam ngin ïoh ïa ka jingpynim. Kane ka long ka jingmut kaba U Blei u hikai ïa ngi wat ha ka por jingïap jong u Khun jong u, ba un sa long ka dak ka shin bad ka tnong jong ka jingisynei jingblei na ka bynta jong ngi baroh. Ko hynmen ko para, katba ngi pule na ka diary jong ka Faustina bakhuid, ngi ïohsngew U Jisu hi u la ong ïa ka Faustina ha ka article 326, U Jisu u la ong ïa ka Faustina bakhuid, "My gaze from this image is like my gaze from the cross." Ka jingpeit jong nga ha kane ka dur jingisynei jingblei ka long thik kum ka jingpeit jong nga nalor ka diengphna. Lada ngi peit ïa U Jisu ha ka diengphna bad ïa U Jisu ha ka dur jong ka jingisynei jingblei, ngin ïohi kajuh ka dur. U Jisu u peit ïa ngi da ka jingisynei ka jong u. Ka khmat jong U Jisu ka wad ïa ki nongpop. Ka khmat jong U Jisu ka wad ïa ki khun langbrot ba la jah na ka sem. Na kata ka daw U Jisu u ong, "My gaze in this picture is similar to the gaze of me on the cross." Phi lah ban peit ïa ka diengphna, phi lah ban peit ïa ka dur jong U Jisu ha ka jingisynei jingblei, kajuh ka khmat. Kajuh ka khmat. Ba u peit, u wad ïa ka mynsiem ba la sakma. U wad ïa ki nongpop. Nalor ka diengphna, U Jisu u la peit ïa ka pyrthei baroh kawei. U la peit ïa ka pyrthei baroh kawei ban wad ïa ki mynsiem jong ki briew, wad ïa ka mynsiem jong nga, wad ïa ka mynsiem jong phi. U Jisu u dang peit, dang peit, shi peit na ka bynta ka mynsiem jong ka briew. Ngi donkam ban ïatrei lang bad U Jisu man ka khyllipmat. Bad ngi pule na ka article 327, U Jisu u ong, "I am offering people a vessel with which they are to keep coming for graces to the fountain of mercy. That vessel is this image with the signature, 'Jesus, I trust in you.'" U Jisu u kdew ha ngi da kaba pynïathuh ïa lade ïa ka jingisynei jingbalei, bad da kaba hikai ïa ka Faustina Bakhuid ïa kane ka dur, ba u ong, kane ka dur jong ka jingisynei jingbalei ka long ka jingdiang na ka bynta jong ngi, ka long ka jingdiang na ka bynta jong ngi ban ïoh pdiang ïa ka jingisynei jingbalei. Ko hynmen ko para, dei lyngba kane ka vessel, dei lyngba kane ka jingdiang, ngin sa nang dap da ka jingaiei jong U Blei. Ba dei na kane ka daw, ka dur, ha kane ka vessel, ha kane ka dur jong ka jingisynei jingbalei, U Jisu u la kyntu ïa ka Faustina Bakhuid ban thoh, "Jesus, I trust in you." Kane ka long ka jingsoi jong U Jisu. Jingsoi jong U Jisu. Ngi baroh ngi tip ïa man la ki jingsoi ka kdew aïu. Kane ka long ka dak ka shin jong ka jingmynjur. Shisien ba phi thoh ïa ei bad phi soi hapoh jong ka, kane ka long ka dak nga la mynjur. Bad hangne U Jisu u ong, ka dur jong ka jingisynei jingbalei ka long ka vessel, ka long ka jingdiang, bad na kane ka jingdiang ngin sa ïoh pdiang jingisynei jong U Blei. Bad kata sien ngi peit sha kane ka dur jong U Jisu, ngin sa nang ïoh jingaiei, ngin sa nang dap da ka jingaiei. Bad nangta U Jisu u ong, ngan soi ma nga. Bad ka jingsoi jong U Jisu, ko Jisu, nga shaniah ha me. Jisu, Jesus, I trust in you. Tang ha U Jisu nga lah ban trust, nga lah ban shaniah. Ha ka jingim ka jong ngi, lehse ngi shaniah bun kiei kiei baroh. Ha ka pyrthei ngi shaniah bun kiei kiei baroh. Haba ngi leit thied kano kano ka jingthied na ka dukan, lada dei ka jaiñ, lada dei kano kano ka tiar kaba ngi pyndonkam, ngi peit, lada ngi nang ban peit bha, ngi peit ïa ka kyrteng jong ka company. Ngi peit ïa ka dak ka shin jong ka company, ïa ka label jong ka company. Bad lada ngi ithuh bha ïa ka company, ngi ong, hooid, ki tiar jong kane ka company ka long best bha. Bad ngi shim kata ka tiar da ka jingshaniah ba ngi sngewthuh, lada nga thied ïa kane ka tiar jong kane ka company, kan neh slem, kan ym jot kloi, bad kan ïarap ïa nga. Mynta U Jisu u tyrwa ha ngi ïa kane ka new brand. Jisu u long ka brand thymmai na ka bynta ka pyrthei. U Jisu u long ka vessel thymmai na ka bynta ka pyrthei. Da kaba la soi ma u, "Jesus, I trust in you." Kaba mut, phi lah ban thied na kane ka dukan, phi lah ban thied ïa kane ka tiar, phi lah ban shaniah ha kane ka tiar, bad kane ka tiar kam nym shet kylla ïa phi. Kane ka tiar kaba U Jisu u ong, jingdiang kaba dap da ka jingisynei, kane ka long ka jingtyrwa, kane ka dei ka product. Ïa ka product kaba pynmih da U Jisu ka long jingisynei jingblei. Bad phi lah ban shaniah ha kane ka product. Kaei ka product? Jingisynei jingblei. Bad la soi, soi da u, U Jisu, U Trai jong kata ka product. Bad kane ka long genuine product. Ngi ong ha ka phareng, genuine product. Kane ka long ka jingmih kaba nylla, kane ka long ka jingmih ba shisha, bad lada phi pdiang, lada phi thied, lada phi shaniah ha kane ka jingisynei jingblei, phin ym babe. Phin ym babe. Phin ym duh jingkyrmen. Phin ym sngewsih. Phin ym hap ha ka jingsniew ne ha ka pop. Na kata ka daw Jisu u ong, uno uno u briew, kano kano ka briew ba burom ïa kane ka dur, kane ka vessel, kin ym ïap ha ka pop, kin ym ïap ha ka jingjot, kin sa lait im. Kane ka dei ka jingkular jong kane ka vessel, jong kane ka dur, jong kane ka image, kaba kular ïa ngi ïa ka jingisynei ka jong u. Na kata ka daw, ha ka jingpule ngi ïohsngew ha ka kitab Jingpynpaw, haba u Ïoannis Marwei u don ha ka dewlynnong Patmos, katba u dang duwai ha kawei ka sngi U Trai, u la don ka jingsngew marwei, jingsngewsih, bad U Trai u la wan ïeng ha khmat jong u da kaba phong ïa ka jaiñ lieh. Hapdeng 70 tylli ki ding pynïeng sharak, bad U Trai u la wan ïeng ha u ha kaba phong ïa ka jaiñ lieh. Kumba U Jisu u la ïeng ha khmat jong ka Faustina bakhuid da kaba phong ïa ka jaiñ lieh, ba don ar tylli ki jingshai, jingshai balieh bad jingshai saw, ba saw. Bad haba u Ïoannis u la ïohi ïa U Jisu ha kane ka dur, u la kyllon, u la ïap ler, namar ka bor bad ka burom jong U Blei ka la pashat halor jong u, la pynkhuid ïa u, la pynkhlaiñ ïa u. Kumba ki apostol kiba la tieng, kiba la shong ha ka kamra, kumba ngi la ïohsngew ha ka gospel. Jisu u la wan ïeng ha khmat jong ki, bad U Jisu u ong, ka jingsuk ha phi. Ka jingsuk kaba U Jisu u tyrwa ka long kaba lah ban shaniah. Ka long kaba lah ban shaniah ha ka jingim. Ym don kano kano ka jingshet kylla halor kane ka bynta jong ka jingtyrwa U Jisu. Hynrei ngi ïohsngew ruh, u Thomas bapli um pat don bad kiwei pat ki apostol. U Thomas u la leit shaei? Ka ktien U Blei ka ong, baroh ki apostol ki la tieng ïa ki juh, bad ki la khang ïa ka jingkhang, bad ki la shong hapoh ka kamra. Baroh ki la tieng, hynrei u Thomas u la leit shano? U Thomas u long uwei na ki apostol uba shlur, um shym la tieng ïa ki juh. U long uba shlur, u nud ban mih shabar kata ka kamra. U la leit shano? Nga ngeit skhem u la leit wad ïa U Jisu. Namar u la ïohsngew na ka Maria Magdalena, u la ïohsngew na arngut ki apostol ba ki la ïohi ïa U Jisu ba la mihpat. Bad haba u la ïohsngew, u la kwah ban ïohi ruh ïa U Jisu. U la leit wad kylleng kylleng Jisu. Lehse u la ïeng harud surok. Lehse u la leit ïeng ha u lum Calvary. Lehse u la leit ïeng ha Jerusalem. Lehse u la leit ïeng ha ka jingtep jong U Jisu bun bun sngi ban ïoh lad, ban ïohi ïa U Jisu ba la mihpat. Hynrei u Thomas um shym la ïoh lad ban ïohi. Ha ka jingsngewsih, katba u la wan phai hapdeng ki apostol, para apostol, u la ïohsngew na ki, U Trai u la wan paw ha ki. Phi lah ban mutdur ïa ka jingsngewsih jong une apostol Thomas. Phi lah ban mutdur haduh katno u Thomas u la ïam kyrtang. Nga la ïap na ka bynta une U Jisu ha kylleng kylleng. Nga la wad ïa une U Jisu ba la mihpat na kiba ïap kylleng kylleng. Hynrei balei mo u la leh kumne ïa nga? Katba nga dang ïeit ïa u, katba nga dang thrang ïa u, katba nga dang thrang ban ïakynduh, balei u la buhrieh ïa lade na khmat jong nga? Bad haba kiwei pat baroh ki la ïakynduh, u la ong, na khmat ki apostol, lada U Jisu u la leh kumne ïa nga, ngan ym ngeit tad haduh un wan ha khmat jong nga ruh. Tad haduh un wan ha khmat jong nga ruh, namar nga ruh nga kwah ban ïohi ïa u. Nga ruh nga kwah ban ïohi ïa u. Nga ruh nga kwah ban ïohi ïa ki diengphriek ha ki kti jong u. Nga ruh nga kwah ban bsiap ïa ka kti jong nga ha ka krum jong u, ha ki jingmong jong u. Nangta ngan sa leh, ngan sa ngeit. Kane ka long ka jingangnud jong u synran uba shaniah uba thrang, uba ïeit ïa u Jisu. Ko hynmen ko para, lada ngi don ha ka liang jong u Thomas, ngi ruh ngin ïoh kat kane ka jingkyrkhu ha ka jingim jong ngi ruh. Ngi ruh ngin ïoh ïa ka lad ban ïohi ïa u Jisu. Lada u Jisu u wan paw ha ka Faustina bakhuid, ha kaba pynbna pyrthei ba nga long ka jingdiang jong ka jingisynei jingblei, un sa wan sha nga bad sha phi ruh ban pynpaw ïa lade, ban pynithuh ïa lade, kumba ong u Jeremiah, U Blei un pyni ïa ka jingisynei ka jong u ha ki paidbah baroh. Ko hynmen ko para, ha kane ka sngi jong ka sngi burom jong ka jingisynei jingblei, ngi iwei pa iwei ruh ngi donkam ban kyntiew ïa ka dohnud, ïa ka mynsiem jong ngi, ban dup ïohi ïa u Jisu, ban dup ïohmad ïa u Jisu, ban dup don bad u Jisu, ba ka jingisynei ka jong U Blei kan pynkhuid ïa ngi sa shisien. Nangta ha khmat U Trai ngi ruh ngin phla kum u Thomas, ko Trai jong nga, ko Blei jong nga, Jesus, I trust in you. Haba u Thomas u la ong, u la ïeng ha khmat ka jingisynei jingblei bad u ong, ko Trai jong nga, ko Blei jong nga, kaei ka jingmut jong nga? I trust. Nga shaniah ba me long U Blei jong nga. Nga shaniah ba me long jingisynei jong nga. Haba nga la ïam na ka bynta jong me, haba nga la ong nga kwah ban ïohi ïa me, me kloi ban wan biang. Me la tyrwa ïa lade na ka bynta jong nga, bad nga pynskhem ïa ka jingïeit jong nga ha khmat jong me, me long U Blei jong nga, ko Trai jong nga, ko Blei jong nga. Ka don jingmut thik kumba u Jisu u ong, Jesus, I trust in you. Jesus, I trust in you. Thomas u la ong, Jesus, I trust in you. U Jisu, ko Jisu, nga shaniah ha me ba me long U Blei jong nga, ba me long U Trai jong nga, bad me pynbiang ïa nga na dong sha dong ha ka jingim jong nga. Ko hynmen ko para, ha kane ka sngi burom jingisynei jingblei, ngi ruh ngi donkam ban pynskhem biang ïa ka jingïeit jong ngi. Uno uno Khristan, kano kano Khristan ba pynthymmai ïa ka jingshaniah jong ki ha u Jisu, kin ym babe. Ka ktien U Blei ka ong, ka jingkyrmen jong ngi kan ym pynbabe ïa ngi. Ka jingkyrmen jong ngi kan ym pynbabe ïa ngi. Lada nga don jingkyrmen ha u Jisu, lada nga don jingkyrmen ha ka jingisynei ka jong u, ka thikna ko hynmen ko para, ngin ym ïap ha ka pop. Lada ngi im ha kaba shaniah tylli tyllan ïa u Jisu ha ka jingim jong ngi, ka thikna ngin ym ïap ha ka pop. Ngin ym ïap ha ka jingpynrem. Bad ngi hap ban nang ban ïeng ha ki kjat jong ka diengphna bakhuid, ha kaba phla, ko Trai jong nga, ko Blei jong nga, nga shaniah ha me. Jesus, I trust in you. Ka jingim jong ngi baroh kawei ka dei ban kylla long ka jingduwai kaba ngi ong barabor, ko Jisu, nga shaniah ha me. Haba wan ka jingeh, haba wan ka jingshitom, haba wan ka jingjynjar, haba wan ka jingsngewsih, ngi hap ban nang ong, Jisu, nga shaniah ha me. Haba wan beit ïa ka lyer jong ka jingtynjuh, haba wan beit ïa ka lyer jong ka jingjot, haba wan beit ïa ka lyer jong ka jingïap, ngin ïeng ha khmat u Jisu bad ngi ong, Jisu, nga shaniah ha me. Kane ka dei ban long ka jingduwai man ka khyllipmat ha ka jingim jong ngi. Kane ka dei ban long ka jingthrang man ka khyllipmat ha ka jingim jong ngi. Kum u Thomas, to long kiba wad ïa u Jisu ba la mihpat. Kum u Thomas, to long kiba wad ïa ka jingisynei jingblei man ka khyllipmat. Kum u Thomas, to long kiba leit phai biang sha u lum Kalbari, sha ka jingtep jong u Jisu, sha Galilea, sha harud ka duriaw, ha kaba u Jisu u la shong lang bad ki, ba u kren shaphang jong ka hima U Blei bad ka jingisynei jong u. Ko hynmen ko para, haba ngi sngew marwei, haba ngi sngewtlot, haba ngi sngewsih, haba ngi sngew ym don mano mano ba sngewthuh ïa ngi, leit phai biang sha ka jaka ba ngi la ïakynduh nyngkong ïa u Jisu. Hangta phin sa sdang ban pynthymmai ïa ka jingim bad ka jingïadei jong phi bad u Jisu. Ka jingisynei, ka sngi burom jong ka jingisynei jong U Blei, ka kot ka wer ïa ngi iwei pa iwei ban pynthymmai ïa ka jingïadei jong ngi bad u Jisu, bad ban ïaid ryngkat bad u Jisu. Lada ngi rai ban ïaid ryngkat bad u Jisu, ngin ym babe, ngin ym sngewsih, ngin ym kyllon, ngin ym ïap khlem Jisu. Ai ba Jisu uba don ryngkat bad ngi ha kane ka Ïukharist bakhuid, un nang kyrkhu ïa ngi, un nang pynim biang ïa ngi, un nang pynthymmai ïa ka jinglong jong ngi, un nang kyntiew burom ïa ngi da ka jingisynei jong u, da ki jingmong bakhuid jong u, da ka krum jong u, da ka um bad ka snam ba tuid na ka krum jong u, da ka jingshaniah bad ka jingsoi jong u. Jisu, nga shaniah ha me. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi iwei pa iwei ha kane ka sngi burom jong ka jingisynei jong U Blei, ba ngin dup lah ban kyntiew ïa me ha man la ki bynta jong ka jingim. Haba ngi pang, haba ngi shitom, haba ngi sngew marwei, haba ngi sngewsih, ngi shaniah ha me. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom, amen. Ko hynmen ko para, to ngin nang aiti ïa baroh ki jingduwai jong ngi, ki jingkyrpad jong ngi sha u Jisu katba ngi phla ïa ka jingngeit ka jong ngi, ba ngin nang pynthymmai ïa ka jingshaniah jong ngi sa shisien. Katba ngi phla ïa ka jingngeit, ha kajuh ka por ngi dang pynthymmai ïa ka jingngeit. Ngi ruh ngi dang ong, ko Jisu, nga shaniah ha me, ha kiei kiei baroh ba dang jia ha ka balang, ha kiei kiei baroh ka balang ka hikai ïa nga, ha kiei kiei baroh ka balang ka ïeng na ka bynta. Nga shaniah, nga pdiang lut. To ngin phla ïa ka jingngeit jong ngi. 361. Nga ngeit U Blei U Kpa donbor, Nongthoh ka bneng bad ka kynrei. Nga ngeit U Khun marwei jong u, U Trai jong ngi U Jisu Khrist. La pun ïa u da u Mynsiem, la khana na Mari Theisotti, la shah lehbeiñ sha sah na pyrthei, bad la shah ïap namar jong ngi. Ha sngi ba lai u la mih pat, hadien kata u kiew sha bneng, u shong ha ka mawlyng Kpa. Un wan pat ban bishar ïa ngi. Nga ngeit ha u Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha jingmut ha jingmihpat, bad ha jingim kaba bymjukut. Amen. Ko hynmen ko para, ha kane ka sngi burom jong ka jingisynei jong U Blei, ngin nang wanrah ha u Jisu ïa ki jingeh baroh, ki jingthrang jong ka dohnud jong ngi. Kumba U Jisu u la pynithuh ïa lade ha ki apostol bad ka Faustina bakhuid bad sha bun ngut ki bangeit, un wan ban pynithuh ïa lade ha ngi ruh ha man la ki jingduwai jong ngi, man la ki por jong ka jingim jong ngi. Ngi kyrpad ha khmat U Jisu da kaba aiti ïa baroh ki jingangnud jong ngi. Na ka bynta u Kpa Bakhuid jong ngi, u Bishop jong ngi, ki lyngdoh bad ki katekis, ba katkum ka nuksa U Khrist kin kit khia jur shilynter. Na ka bynta ki rympei Khristan ba la pynkhamti ka jingsumar jong ki, ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta kane ka rympei Khristan jong ngi, ba da ka jingïalong kawei bad ka jingïeit markylliang, ngin dup lah ban long barabor ka sharak ba meh ban pynshai lynti ïa ki bym long Khristan kiba don sawdong jong ngi, ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta iwei pa iwei na ngi, ba ngim dei ban wanrah ka jingïapait hapdeng ka rympei jong ngi, ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta kito kiba shisien ka sngi ki la im lang bad ngi, hynrei mynta ki la ïaid sakma da kaba duh ïa la ka jingngeit, khnang ba U Trai un dup pynphai biang ïa ki da ka jingïeit, ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta ki briew baroh ba kin dup shah ïa U Khrist ban pynpaw ïa la ka bor halor jong ki, bad ïa ka jingïeit jong u ba kin dup ïoh jingpynim, ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. A Blei ko Pa ba isynei bad basbun, kyrkhu kyrdoh ïa ki jingkyrpad barit jong ngi ki khun jong me ha kane ka sngi burom jong ka jingisynei jong U Blei. Pynshlei ïa ngi baroh da ka jingisynei, khamtam eh ïa ki nongpop, ïa kiba tlot bor. Pdiang ïa kine ki jingduwai jong ngi, ba ngi don ruh bun kiei kiei baroh kaba ngi kwah ban pynpaw ha khmat jong me. Sngap isynei ïa ngi bad kyntiew burom ïa ngi iwei pa iwei, ba ngin dup lah ban phla bad ngeit barabor ha u Khun jong me, uba long ka tlong jong ka jingisynei jong U Blei ïa ngi iwei pa iwei. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Number 365. 365. Ngi wan ainguh ïa me Trai, ngi wan ainguh ïa me Trai, ngi wan ainguh ïa me. Ngi wan ainguh ïa me. To shim une u khun ba ngi jyrwa ha me. To shim une ka wai ngi ïai sngewbha ïa me. To shim ko Trai ki jingjyrwa ngi ïai sngewbha ïa me. Ba ngi jyrwa ha me. Ngi wan ainguh ïa me Trai, ngi wan ainguh ïa me Trai, ngi wan ainguh ïa me. Ngi wan ainguh ïa me. To shim dohnud jong ngi ba ngi jyrwa ha me. To shim jingim jong ngi, ngi ai sngewbha ïa me. To kren ko Trai ki jingjyrwa, ngi ai sngewbha ïa me. Ba ngi jyrwa ha me. Ngi wan ainguh ïa me Trai, ngi wan ainguh ïa me Trai, ngi wan ainguh ïa me. Ngi wan ainguh ïa me. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang khun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. To Trai, pdiang jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ka balang bakhuid jong u baroh kawei. To pdiang ko Trai, ngi kyrpad ïa ki jingtyrwa jong u paid jong me, Ha kane ka sngi burom jong ka jingisynei jingblei bad jong kito ïa kiba me la pynkha thymmai, ba ynda la pynthymmai ïa ki da ka jingisynei jingblei bad ha ka jingpla ïa ka kyrteng jong me bad ha ka baptisma, kin lah ban poi sha ka jingkmen bymjukut. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha, ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por ban ïaroh ïa me ko Kynrad. Hynrei khamtam ha kane ka taïew Paska, ha kane ka sngi burom jong ka jingisynei jingblei, ngi ïaroh pyndon burom shuh shuh ïa me. Naba ïa U Khrist, u khun langbrot Paska jong ngi la kynnoh, bad u la pynshlei ïa ka dohnud jong ngi da ka jingisynei ka jong u. Namar ma u keiñ u long u khun langbrot ba shisha, uba la kit noh ïa ki pop ka pyrthei, uba da kaba ïap u la pynduh ïa ka jingïap jong ngi, bad da kaba mihpat u la pynïoh biang ïa ka jingim jong ngi bad ka jingisynei halor jong ngi. Namar kata, haba la dap miar da ka jingkmen Paska, ka pyrthei baroh kawei ka rsa da ki jingïaroh ïa me. Ki bor bneng ruh bad ki kynhun angel ki rwai lang ïa ka jingrwai jong ka burom jong me, bad ki ïa pynbna khlem sangeh. Bakhuid, bakhuid, bakhuid U Trai, U Syiem donbor U Blei ki paw. Bneng bad pyrthei ki ïai rwai lang ka jingïaroh Hosana. Hosana sha jrong tam U Blei, Hosana. Ka jingïaroh uta ba wan ha nam bad ha kyrteng U Trai. Bneng bad pyrthei ki ïai rwai lang ka jingïaroh Hosana. Hosana sha jrong tam U Blei, Hosana. Ko hynmen ko para, ha kane ka por kaba kyntang tam, to ngin kyntiew ïa lade sha ka jingisynei ka jong U Blei, lyngba U Jisu ba long ka jingisynei jingblei. Ngin nang kyrpad ïa U Blei U Kpa ba un phah ïa U Mynsiem Bakhuid halor jong ngi, ba ngin dup lah ban ïeit shitrhem ïa U Jisu ha ka jingim jong ngi. Baroh ma phi ba shim bynta ha kane ka Mass bakhuid, khamtam ïa phi kiba shim bynta online, buh ïa ka jingthmu jong phi, U Jisu u don ha syndah jong phi. Un kyrkhu ïa phi, un pynshlei ïa phi da ka jingïeit ka jong u. Un kyntiew burom ïa ka jingangnud jong phi baroh ha kane ka sngi burom jong ka jingisynei jingblei. Wanrah ruh ïa ki baieit batoin jong ngi sha kane ka duwan ka dupat. Don bun ki baieit batoin jong ngi kiba la sakma. Ai kin nang ïoh mad ïa ka jingisynei ka jong U Trai. Kumjuh ruh duwai ïa lade shimet ba kane ka long ka por ba palat tam, ha kaba U Jisu u la ïakynduh ïa ki apostol ha ka kamra ba shong ha kaba tieng. Pdiang ïa U Jisu, Iomad ïa ka jingsuk ka jong u, ka jingisynei ka jong u ha ka jingim jong phi iwei pa iwei mynta. Ba phin nang iomad Jisu. Da shisha me long uba khuid ko Trai, ka tymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa u Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong u Trai jong ngi u Jisu Khrist. Ha ka por ba la dih noh ïa u da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom, ynda la ïa bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong u Khrist, to pynkhuid ïa ngi. Pynkhuid ïa ki mynsiem hadien pynkhuid. Pynkhuid pynkhia ïa kiba pang kiba shitom. Ïada ïa ngi na u bymman, na ki khlam. Ka jingmaïa jong ka jingïeit. Ngi pynbna ïa jingïap jong me ko Trai, bad ngi phla ïa ka jingmihpat jong me. Haduh ba men da wan, haduh ba men da wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem, namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam u Khrist ngin long kiba la pynïatylli kawei da u Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang bakhuid jong me, kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjngai ïa ka ha ka jingïeit, ryngkat bad u Wilbert Marwein u Bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat. Kynmaw kyrpang ïa ki baieit batoin jong ngi baroh ha kane ka sngi burom jong ka jingisynei jingblei, ba ma ki ruh kin lait na ka jingpynshitom shipor hadien pynkhuid. Bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid ka kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng. Ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin kyrpad ha khmat U Blei U Kpa lem bad U Jisu ka jingisynei jingblei na ka bynta ka jingaiei baroh halor jong ngi. Duwai na ka bynta kane ka retreat center, ba ngin dup lah ban pynïar ïa ka ministry jong ngi. Ngi lah ban khring bun ki mynsiem ba la pynjah lem bad ka jingisynei ka jong u. Ngi duwai ruh kyrpang na ka bynta kane ka jingthmu jong ngi ban teh ïa ka chapel jong ka jingisynei jingblei ha une u snem. Ngi duwai ruh na ka bynta ki ïing ba dang shna, ba ngin dup lah ban pyndep kloi, khnang ba ngi lah ban pdiang kham bun ngut ki briew na ka bynta ki retreat bapher bapher. Bad ngi lah ban pynlong ruh bun ki program na ka bynta ki bangeit jong kane ki baroh lai tylli ki diocese. Ngi duwai ba ngin don bun ki khun kiba kloi ban shakri lem bad kane ka center, ba ki ruh kin shem jingtngen, ba ki ruh kin pyndonkam ïa ka sap ka phong jong ki na ka bynta ka burom jong U Blei. Ngi duwai na ka bynta baroh kiba ïadon bynta lang ha kane ka retreat center, ki co-worker baroh, ki nongrwai, ki nongtem, ki nongïasaid, ki nongleh bha. Don bun ki hynmen ki para kiba ïarap ïa ngi, ngi kynmaw ïa ki ba kin nang ïoh ka jingkyrkhu, ba kin ym kyrduh jah ha ki ïing ki sem jong ki na ka bynta ka jingsbun ïeit jong ki. Ngi duwai na ka bynta ki father, na ka bynta ki sister jong kane ka center, ba baroh kin nang dap da ka sap ka phong jong U Mynsiem Bakhuid ban shakri ha kane ka sngi burom jingisynei jingblei. Ngin nang kyrpad ïa U Jisu ban isynei ïa ngi. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingaiei jong ka balang jong me. Bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Khrist, to ngin ïainguh markylliang. Ko Khun Langbrot jong U Blei, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, pynsngewsynei ïa ngi. Ko Khun Langbrot jong U Blei, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, pynsngewsynei ïa ngi. Ko Khun Langbrot jong U Blei, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih, u Khun Langbrot jong U Blei, U Jisu Khrist, ka jingisynei jong U Blei ba map ïa ngi, ba kit noh ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong U Khun Langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba shong hok ba men rung hapoh ka ïing jong nga, hynrei shu ong tang da ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa khiah hi. Mynsiem jong Ko Trai Jisu, ha kane ka sngi burom jong ka jingisynei jingmlei, ngi wan rat tylli ïa lade sha ka jingisynei ka jong me. Katba me la pynbiang ïa ngi da ka met bad ka snam jong me, katba me la pynkdang ïa ngi ha ka communion mynsiem, khamtam eh ïa kine ki hynmen ki para jong ngi kiba shim bynta ha kane ka Eucharist bakhuid online. Kyrkhu kyrdoh bad pynshlei ïa ki, isynei lem ïa ki, shait khuid ïa ki na ki pop jong ki. Kumjuh ruh ngi kynmaw ïeit ïa kiba ïeit ba thoiñ jong ngi ha kane ka sngi burom jong ka jingisynei jingmlei. Men nang map lut ïa ki pop jong ngi. Men nang pynlyngkot ïa ka jingpynshitom shipor jong ngi. Ba men nang pynjem pura ïa ki ba kin dup lah ban poi sha bneng. Kyrkhu kyrdoh ruh ko Jisu ïa kiba ïeit ba thoiñ jong ngi kiba la sakma na ka sem jong me, ba kin dup lah ban wan phai kumba u khun lam baroh ba la jah u wan phai sha me lyngba ka jingïarap jong me, u nongap lam baroh babha. Ko Jisu, me long U Blei jong ngi, me long uba isynei ïa ngi, me long uba sngewlem ïa ngi, me long uba kdup ïa ngi, me long uba pynkoit pynkhia met bad mynsiem jong ngi. To ïa kiba pang kiba shitom baroh kiba shim bynta ha kane ka Mass bakhuid, Jisu, leh kam bhalang halor jong ngi ha kane ka sngi burom jong ka jingisynei jingmlei. Isynei ïa kiba tlot bor baroh ko Jisu. Isynei ïa ki nongpop baroh. Isynei ïa kiba pang kiba shitom. Isynei ïa kiba la sakma. Ai bor ïa ngi Jisu. Ai bor ïa ngi Jisu. Da ka um bad ka snam kaba mih na ka khrum jong me, pynkhuid ïa ngi Jisu. Pynim ïa ngi Jisu. Jisu ngi shaniah ha me. Jisu ngi shaniah ha me. Jisu ngi shaniah ha me. Jisu isynei ïa ngi. Jisu pynkoit ïa ngi. Jisu pynkhuid ïa ngi. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, la, la, la. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Isynei ïa ngi, Jisu, isynei ïa ngi. Namar ka jingshah shitom ba sngewsih jong me, isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei, Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Isynei ïa ngi, Jisu, isynei ïa ngi, Jisu. Isynei ïa ka pyrthei baroh kawei, Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Ko hynmen ko para, kat kane ka sngi burom jong ka jingisynei jingblei, ngin nang aiti ïa ka jingangnud jong ngi baroh ba ngin thrang naduh ka dohnud ba ngin dup ïoh ka jingpynjem pura na ka jingpynshitom shipor. Ba U Jisu un isynei ïa ngi halor baroh ki jingbakla jong ngi, jingduna jong ngi, ba un pynbiang ïa ngi ha kane ka sngi burom jong ka jingisynei jingblei. Kumjuh ruh ngi duwai na ka bynta baroh kiba ïeit ba thoiñ jong ngi kiba la khlad na pdeng jong ngi. Ngin aiti ïa baroh ki mynsiem ha dien pynkhuid bad ngi duwai na ka bynta jong ki ruh ba kin ïoh jingpynjem pura. Ko Pa uba ha bneng, to ai ba ka jingngeit ba me la ai ha ngi ha u Khun jong me u Jisu Khrist u Hynmen jong ngi, bad ha ka thylliej ding jong ka jingïeit sbun kan klang ha ki dohnud jong ngi da u Mynsiem Bakhuid, kan kyrsiew biang ha ngi ïa ka jingkyrmen ba la kyrkhu na ka bynta ka jingwan jong ka hima jong me. To ai ba ka jingaiei jong me kan pynkylla dur ïa ngi sha ki nonglur lyngkha bym ju shongthait ban bet ïa ki symbai jong ka gospel. To ai ba kita ki symbai kin pynkylla dur na shapoh ïa ka jaitbynriew bad ïa ka pyrthei mariang baroh kawei. Ha ka jingkhmih lynti ba thikna ïa ka bneng ba thymmai bad ka pyrthei ba thymmai. Ba ynda ïa ki bor jong u bymman la weng noh, ka burom jong me kan tyngshaiñ junom. To ai ba ka jingaiei jong ka Jubili kan kyrsiew biang ha ngi ki pilgrim jong ka jingkyrmen ïa ka jingangnud ïa ki tiar jingkynshew ha bneng. Ai ba kata kajuh ka jingaiei kan pynsaphriang ïa ka jingkmen bad jingsuk jong u nongsiewspah jong ngi sa tla ka pyrthei. Sha me ko Blei jong ngi ba la kyrkhu junom, kan long ka burom bad ka jingïaroh junom. Amen. Ngi duwai na ka bynta u Pa Bakhuid Thymmai, katba ki Cardinal ki shong ïa ka meeting, ïa ka jingïalum jong ki, ba kin dup lah ban ïoh jingpyrsad Mynsiem Kloi ban ai ha ngi ïa u Pa Bakhuid thymmai. Bad baroh ka conclave ka long kaba seisoh. Ngi duwai ruh na ka bynta ka jingjahthait bymjukut mynsiem jong u Pa Bakhuid Pope Francis. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohpop jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long ha nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. To ngin ïa duwai. To ai ngi kyrpad ko Blei ba don bor baroh, ba dap da ka jingisynei ïa ngi, ba ka jingpdiang jong ngi ïa ka sakramen Paska kan ïaisah khlem duh ha ki jingpyrkhat bad ha ki dohnud jong ngi ïa u symbai jong ka jingisynei jingblei. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Nguh ïa ka kli jong phi, kyrpad ïa ka jingkyrkhu na U Trai. To U Blei uba dap da ka jingmihpat jong U Khun ba la kha marwei jong u, u la mon ban ai ha phi ïa ka jingaiei jong ka jingsiewspah bad ka jingkham khun. Un ai ha phi ïa ka jingkmen da ka jingkyrkhu jong u. Amen. To uta uba lyngba ka kam jingsiewspah jong u phi la ïoh pdiang ïa ka jingaiei jong ka jinglaitluid bymjukut, un ai ïa phi ka bynta ha ka nongpateng bymjukut. Amen. Bad to ma phi kiba la mihpat lypa bad u ha ka baptisma lyngba ka jingngeit, kiba im hok im sot ha kane ka pyrthei, phin ïalong kawei bad u ha ka ïing shongneh ha bneng. Amen. Bad ka jingkyrkhu jong U Blei ba don bor baroh, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid kan hiar ha phi bad kan sah bad phi junom. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Haleluia, haleluia. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Haleluia, haleluia. Nambar 100. 100. Lada ïap lem bad u ngin im ruh, lada neh ngin sa jop lang ruh. Ngan rai ïaroh ïa U Trai, kyntiew nam jingjop bakhraw jong u. U pynrap ïa ki nongshun hapoh duriaw. U khraw bor um don ba la ïa u. Lada ïap lem bad u ngin im ruh, lada neh ngin sa jop lang ruh. U ïeng U Trai ba don bor, u kren nongshun ha khmat jong u. Blei jong ngi u dei U Blei uba pynim, dei ma u ba bat shabi jingïap. Lada ïap lem bad u ngin im ruh, lada neh ngin sa jop lang ruh. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba la long ha nyngkong, kumjuh mynta, barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist.